Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baru kini kilong ki khubor bam dagasngi. Hadin rius nam balakang kerdep kasurok tham metor ka bapnya so ekayo maulong shabimula ha ga South Rik unai weng ka board district lingba ka deputy commissioner ka East Khas Hills ka kong RM korba ha ka laipo turik urisau kala penna blasha banyak biang ki ba. Hadin balapli bat sha ya biang ha ka jingring dur kilat pathai khubor layo ban pen I baki city bus syndicate ne ki bos ding kila yo banyat biang na them bimola sha them bijoy sha khandai lan kinong shang yo kila shnga ni ka ba omdan kam shu ban khongwan cha Anjali cinema Henry wat lada sha yat kalipat ba ka sarkar kadang pen abor pahara de ki pulit ke jilla bar ki CRPF hasilin ter ka them metor yo maulong ka jingkali ka ba mi na ki pat ba ya lynti na yo na hatu lano kini ki jat ban riu kin mi no na ka te ka jaka ban shngan ka lynti bat ban biang ka yo ka han Shanu ka sarkar kan rai ki ban pensa don jaka ne em yaki ban ai bat kalong ka ba yaki Harijan ban weng na kati ka jaka na mar ka jingkwa jongki ban sa kalong bakin sa lang haju hatu ka sarkar la da ka weng yaki na them metor bat kala ne em ban weng lang yaki ying manisi jongki bat kamlong ka basung na onyo jaka ka sarkar ban ai sa yaki ringkat ba ka ying mani blai jongki na mar ban penpra yakati ka ying manisi kin persha ben lada ka sarkar kamla ban ai jaka ban yo shna thamai ban penpra ka long ka jing to met yaki na mar bakila shna bha bat pelut daki phoplur tingka yathu ki pat ba ka jingkhang dam yakati ka surong nadu ubnai jimang arhajar khatpra ka ta dien baklami ka jing yaki persha ya ki jat benriu Harijan ki basyang basa athemetor hadin ka jingja sha thombor jingki arngut ki khun jingki nongnya basau tang namar ka jingka lenti ka basau ya ka we ka Kenthe Harijan ka badang raom. Day na kati ka daw, bami ka jingyakin at ka bajur hapdeng ki pulit bar ki pait ba, ki batmu banit thombor hapo themetor ba kabala ne kumba katu kat ne tayo. Kabor sarkar lingba ka board district East Khas Hills ka penmi ka jing mana ne hukum ka longru, kanang bana ban weng no ya ka jing ka biya day ba ka jing theng kali ka bajur, ha ka than yaudu namar ka jing khangdam ya ka ni ka surok ka badan hapdeng jong ka nong ba. Na kabenta ka jingpinna jong ka DC ka long baya ka no entry na yo maulong shalat bimola la weng no na du ka South Rik unai wing tang na du ka por prabaji minstem hadu sawaji janmin la pentip ru baya ka ni ka surok la pen kelas ka one way but ka no entry na yo maulong shamat pran la pentip ru baya ki kat tu kat ni ki bus ba penyeng ha yo maulong hajan traffic point on pen krea no shamuda parking lot persha ka Anjali cinema hall Lakhang ya baro ki bos SPTS bakinya chayo maulong namot pran Henry kin ha banyat bed chastan jeep but mi Shapot District Council.